Presiden Meghalaya Pradesh Congress Committee Ubah Vincent H. Palau lapan mi ia kajing Maham ke beting Shalangut ki MLA ke Congress bekentup ya MLA ke Nongston Ubah Gabriel Walang Dangshan ubla ia nak kam dah kaba ong ba ladap ban penrung ki jing ijor kabala ban lam syaka Ilekshon Shiteng Samoi haki constituency ki jongki. Haba ai jing kran ka jing lang pat ba kabla long hanong ston. Uba pala ulapen i bakini ki jing le jing ki MLA kin lam syaka jing do ia ka kerdan. Bat kala ban ya lam syaka election ka batmai ula ai jing mut baki MLA ke bla pet Seng yo jing mentoi shimet. Uba Ronnie Viling do uba long setang ma MLA uba dang sa hapo ka Seng. Ula keno gitu bla pet Seng bagi don ka jing subut bat ka Seng BJP nang ban pentolot di ka Seng Congress dah ka boong baki jing elek ka Congress ha kasan himasima ka long katma persya ka jing wara jong ka Seng BJP ka an persya ya ka mon jong kinong song Ini high-tech tolong tanganai you know to go to hapo yung India bawa oil kibala Hadien ko ko pwede ko ay MLA body kibasa disqualify so tuloy pi Seng sang hapo ko na pala ini mo wait on JMDC pandemic conscious for this council what let bakla pagba kata ka juga pa jama what bakla ay ka siya ng Seng Congress kung maaan niya pi kama ka BJP ka dan ka thong ban pundo jay ka persamaan pundo jay ka Seng Congress nomor ka tuakan putala yang merevisi siya ng media KHASI students